Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka HYC Mautat Raishan haka artare unailar haka jingalam u Presiden Kaseng usamla Shembor Langrin kalayo banle jureb yaka PHC Paryong kawai naki jaka ai jing sumar yaki pat ba nong shnong kathan Paryong ka seng hadian bakalayo sngaw yaka jing un bat ka jing shem jing e jong kinong pang kibat ya pang hapo kanika jaka namar don teng teng hakis ngi tho ding bat ngi sajan yaki nong pang haban pen ken ria no nang ni shaki wei pat ki jaka ai jing sumar bat ka balabu jing e shisha yaki nong pang nagalyang ka seng halor kanika jing e jong kinong pang kalayo banet jurep yaka te ka PHC bat layo ru ban kendu ya u doktor u badan haka te ka PHC haka jing kren bat u doktor nagalyang ka jong u la pen pau ba omdei baki pen kan ria yaki nong pang shaki wei pat ki jaka ai jing sumar Henry don pat ki por teng teng banamar ka jing bon ki nong pang balada don ki wei pat ki jing pang laha pan pen kan ria no nagane ka PHC shaki wei pat ki jaka ai jing sumar Shushu haka jing kren bat u doktor nagalyang ka seng kalas ngau thu baka jing e ka bakong san baka ne ka jaka ai jing sumar kaya kendu kade halor ka jing do na ki nong trei ni man power ka seng kala idei bandon kam shushu ki grade 4 ne ki ward attendance ki quartar nagabenta ki staff nurse ka public toilet bat ka bakam kong san e kade ka extension building Namar kumbalong menta u doktor upet bat examen ni kinong pang shabar ka building kata haplau daka ba syukir daka plastik jeri. Halor kane ka jing e jong kane ka PHC Paryong naga seng shen kan salet ban pen ngau shu menteri badai pet yakatanat ka kot ka khia jong ka sarkar jella ban dawa ban pen biang yakite ki jing don kam kate ka jaka ai jing sumar. Na kaliang jong ikom ka New Tribute Council Motorization Circle dekat parki Pradkhot parki nungkit kam jong circle hi borokawai ha kanika janmit jong kanika singi ke pementa nilayo ya kaban jurep bat wan jengo ya kanika PHC Paryong kabade kawai naki jaka anji sumar jong kanika dong berkatan motorization ke jongi ha kanika area Paryong hi borokawai te kadau kepada kongsan ban kaliang jongi kom ka HVC Motorization Circle kabangiwan mentah kanika nok paisi jong dengan si kalong halor ka jinglong jingman bat khamtam ka jing ut ka jingnam jong ki paiba ki balong kinong wan ban thia pang bat ban wan sumar hapo kani ka PHC Paryong bat kata kalong ka jing jong ki paiba kalong ba hoj ngitip kani ka PHC Paryong kamdei ka 24/7 hari ka jing kalong nada jia baki wan kinong pang hari namar baki paiba ki sam jing bat kata ka dei ladal apoya kasi thoding si sajan nagalang ka hospital ka haban shape no yaki don omdei lenten reka don ka porba nagalang joki ki shape no yaki ti manta nagalang jongi kum ka sang hidap dagi jing sukhya ha bede bat kane marteng teng ban shape nang ne na PHC Paryong ban ra shwei le se kadon ka jing khamtam ki nongpang ki badai ki bru ki bawan na ki longjing ki ba janjar ti ban shape nang ne shwei pat ka sam jing ha ka jing im ga jongki ti halor kita kanorem labuk nang ye kane ka PHC hapo kane ka dong bat ki area Paryong ban ai keji sekri bupura ya ki paiba no hisnong tenrei hadin keji ya keren gejongi baru doktor u bapak ya kene ka PHC Paryong bola trestom ho ni sutu ya keji trestom gejong nagaleng jongi niliyok ban ya keren ban keji ya keren gejongi nagaleng jong doktor pan pau ban nagaleng gejong udap da kajing sungu khia adu katak-katan marbali kinong tre kiduna bat kinong pang kipun tikadai halor tak nong rem bakadaw bukongsan babalay ki haban shape no don teng ki por punya haban shape ban ra no yakinong pang sikwi par ki jaka khamtam ha kisi thoding bar kisi sajan kadai halor marba ukhya palat ka kam kamut ka jingduna man puar ha po kani ka hospital te halor kani ka nong rem nagalang jungi kom ka seng bat pha ban persngo saki bor ba halor khamtam yo health minister sarkar hi borokoi bagan snobha yak ban sanction sa way MBBS doktor hapo kani PHC Paryong kanang bakajing don jongki armut ki MBBS doktor kan wanra ya kajing sekri ko bapaka bak bajanai iki paiba jong nega dong berkathan kabar nang ba omtang MBBS doktor u badon kam ha kani ka hospital hanrei la don kam sakiwei pat ki staff no ki ward attendant nang ta ka quarter na kapta ka jongki nomor ngisutu ba kajing duna nong tre bo kani PHC kapenlong ya kani PHC ba ban yo doktor bodon bo kani hospital
pun ya kendu jing na kam taban ai jing sekri ke pura te halor kani kanong rem na kalian jungi kum sang matang yo ban ya keran doktor pat lengba ka jing ya keran ke jong ni suthu ban i da lagi jong ifmat ba ka jing hi ba ka yong ke kendu ka de halor ke jing duna palat jong nong trail ni ki man